ki Kristan jong ka spas nem ka baningkong ning lam ong ki Kristan ha ka por jong ka Bible long ba ki don ya ka jinglong shitli hado ba ka ne ka jinglong jong ki kala kreng kala tik ya babun ngut ban syam ka jing sngo ba ba ki pet ya ki tingnya pai na ka kam ja apostol kung long ka ba ar khat ka ba sapnyo ha ka ba la tho la ong kumne do Lukas kira ya ro ya ublay bat kida syam ka jing sngo ba na ki brio baro pai di kien kira syam ka jing sngo ba na ki brio baro kamut ki syam mi ong ti pareng ka favor na ka jing sngo e ka jing snat jing ki brio baro namar ka jinglong kawe jong ki bat kane ka jinglong kawe jong ki le ne ka jinglong shitlik jong ki long ka la poi shidu uput ya ka ban pinki e ki donot ki bampat chim la ito yo Christ Jesu ya ba kin poi kin pediang no yo Christ Jesu da ka ba ki pet ki kmi ya kane kar kom em kom long shitli jong ki banget aga tu ka spas nem ka ba let no ne tu ki por ki ba menshwa hasha ya ka bangan sam da ka story khnang ya ka ba kan ai ka ta ka jing pensai kadar kadan ko ka khlam ka bala jagan haki tu ki spas nem ki ba menshwa pakani ka khlam kala len share ya ka ka shnong bat kani ka khlam kalawan ra ya ka jing teng ka jing kiyo kan ya ki nong shnong jong kata ka shnong baro namar ka jing teng ka jing kiyo ba kita ki nong shnong jong kata ka shnong la ong ba kila jet ya ka bakin mino kin let no na kata ka shnong sa ka pat ka jaka kumbalong kini kiski ka bantala dan ki nong India ki namar ki ting covid la pet no dari India ro kalong kumta rai kabakam sngo bet kabas sngo tunat kalong ba ki Kristan haba ki pet ki kmi igane ka ek baja hagan ka snong long ba kila sngo lem te kumta kum ka balang long ba shitli ka wai kila jet ye ka bakin ye shong hagata ka jaka ban sumari gini ki bapang ba shitam ibala saklin share da ka klam balong ba kat ba kinang sumar bon ba ki briuken ki bampat sim la poi ye ka pediang yu Kristus Jesu ki bampat sim itu yu Jesus ki la poi ka bakin pediang kin nget au Kristus Jesu hot ka jing poi jing ki ban nget yu Kristus Jesu kam betan na ka daw ki asngo pang jung Jesu harai khambon sien naning lam ong ka daw ka betelong ka dai namar ba ki pet ye ka ne ka jing long la kloi ka jong kini ki banget hau Kristus Jesu itu ki por ban len le de badaka uai ke jingmut ka uai ke jing perkat kila len nya de nak ta ban trai ne kam hadu la ong ba kini ki banget ini ki banget ki ba ai ke jing sumar kini ki ba pang bestom kila poi ke ba ken pang kelai de kat ba kini ki ba ki sumar kila yo kot yo ki bat bon na pleng kini ki Kristan la ong ba kila poi ru sya ka jing yap ta na ka daw jong ka jing it ya ka ban syakri ki wai da ka men sem ka jing long ka wai ken nakani ngayo ya kani kajing hikai ba kajing lap ka baklan tam kadai karkom im jonga jampi ho ngam ong ba kajing yalap ne kajing pertai ka tin kajong blai ha kelintik sunkin kalong ka bamba ngamong ru ba kajing lap na ko pulpit ngamong ba kamlong ka baba kalong ba sudah kini bar ko enrai ka baklan tam kadai ka jinglong jing im janga jang pi but kumlong im ha ka jinglong kawai ne ka jinglong shitli kum ka konhon ka jang ublai kata karwan ra ka jik ta jik jip kendu i babon ne ka daw jisu kan usa dawai sa pang jang ka min sem jang ka jinglong shitli